Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Director ke College Development Council Dr. DRL Nonglan, ulang baki bapas ya ke CUET, kiduna bha, bat dan ke department hapo nehu ne ki college ki bapenyeso bat ke nehu, ki ba omla ban pendap lada shim tang ya ki bapas ya ke CUET, kumta ki hab ban shim ya ki tu ki kena ki bamdan ya ke CUET ru, dak ba shim kat kum ke merit list, ban pendap ya ki seat ki balat. Dr. Nonglan ula kentui ki college baki day ban ai ke jingpun sengut ho, bat ban pensyudur ki kena ban yale ke exam CUET namar kalong ke badan kambha kenang baki kena ke nak ban poi syaka kerdan ban ya ringkat bor bat ki wei ki Samla Pule ha ri India bat kum juru ha ki wei pat kiri pi kadai ka ke jingtui kalong ba ki kena ki ba Pule college kindon ya ka joka bor sung thula ni ka standard ya kata ka degree la ni ka subject ba ki Pule tikani kadai ka jing le ka ba Pdiang te mangiru ki students ki jongi ki college ki jongi ki dai ban ai ka awareness but ka guidance ka ba Pdiang na di college kumai ni kisnam ka bala dab ba ka shwan hagdak kum to wat mangi hang ni ro ngimdap ong bangin pentri kam no mador lai menta ki college baru khat ki no kai baru khat la teb bagi khna ki haban le ya ka CUET ti ngidai ban pichlore ki kenang bagai jeng Pule jongki kan long kabayaran kat bor bat ki wei pat ki Samla Pule ki wei penta jong ri India bat wat hak perthai ro to ti CUET kalong ka badan kam mangi ka nehuru ni haban perthai kam ya kata bat ki colleges ki ba affiliate bat kan nehu let's say kin haban shimbi ki candidates ki ba pass CUET Ndai ya kata rung impat ai ka instruction ka ba tikna na kamenta kini ki admission ki bansawan ndai kumba kalong ha kini ki snam ki balada kum mensyam snam ro wat hangni ha ki departments ki ba hapo ka university ro dan ki departments ki ba kitu ki ba pas CUET kimdap ki seats ki dampon ti ka university ka sha kitu ki departments bagi pendap bagi candidates ki bab dan CUET ti khamtam ki colleges ti ongno ki college ki bahanong kendong ti kin buat kin dunai ki ba nasabar ongno bakin let buat admission haki college kum ki badan haki block headquarter ki civil subdivision headquarter la ne wara district headquarter ro la bandan wat haki college ki ba shillong ro ba umla ban pendap dia kasit tang dak itu lapas CUET ti hakasnem ke balada nisha yegitu ki colleges bakin penrung dak kena ki pamele CUET ro ka shong haki ha jing lai do jong ki ban pet ya ka merit jong ki marks ki jong ki ti wat mentaro ngatrai kata ka kalat ngimpat rai ndrai kata kalat kadai ban beteng ti ka ba penkut ya kini gaji kren bat phi nomor ba phi long kinong pathai bot ti ke jing so khia jong pi kalong nam ta ka lawai jong khna klampen ti nga shu kwa man ongkum ne ngam dai ban kan tho ya kino university hnrei kinong pnya jong ki college kimdai ban bo ya kalawai jongki khna hakajing namar ladaki college ki bagi khna ki Pule ka standard kambian but no kin compete ki habante menta uno kin le ME MSc MCom shay ki khna ki pass na ki tu ki college Lada standard jo ki kambiang kini Ïakhun nam tak admission na kam tak postgraduate program jo ki kan po ye ki ye shu ka job competition kam dei ka baki dei ban sim steng la panon ki bakmen tang balai CUET hnrei ndala pass la yo ka degree ka bor jo ki khamtuna kim biar kat bor but ki bapas na ki university
ki badan ya ke syllabus ke baklan but kaji penyait ke baklan. Nah kadang-kadang don't put the future of our students at risk. Ni haban berkat ya kalau jongki Samla ki jongi. Tapi affiliate hakunu baru university ke bawah kam lai mendai ya tangan ya ko. Hendrai kata ke university ke bawah ki college ki affiliate ke deman ke bawah bian.